Ka SW2 Gold Football Academy Sora ka biatray lang bat ka Golden Touch Football Academy Shillong ka sngo komen ban pentip syabaro balap lipat ba ya ka admission bat registration na ka benta ki kena shenrang bat kentai ki badan ka jingchang bat ban penjanai bat ban kentiu ya ka sap ilakai football ka jongki hapo ka ji kai jongki coach Kiblayo ya ka Asian Football Confederation AFC certificate ka arta balak barong kilong grassroots ndrusnem hadu shiposnem junior development khatwaisnem hadu khalaisnem ki youth development khatsausnem hadu khandrusnem ka jingtmu jong ka academy ban aya ka jihikai football ka bakan sai kat kum ka juk start bat karu kompetibet ka bamenta ban hikai daki coach kibayo ya ka AFC license ban plilat ya ki dong ilakai ban bakinla ban poi sya ka kedan ka bakham shalor ban penkre ya ki kena na ka benta ka jia kon ban ki tournament baper ban tai ya ka discipline teamwork ban ka sportsmanship shushu lemba ka jia lang ban ka Golden Touch Football Academy Shillong en plilat ya ki kena bakin yo benta ha ki tournament training program ban ka jia kai baper ha Shillong bawat syabar ka jelaru ka registration kadang pli menta na ka benta ka jingtiap pakam pnia pila ban pun lani WhatsApp hauni nombor harum prasau san kendai nyau kendai ndri iwe kendai ka jaka training kalong ha ka jaka Sora Sport Association sai sopan Sora kalat ka pli menta wan ban penroi ya ka sub football jopi bante ya kalawei ka ba pernai ha ka jingila kai kani kalong ka kruwo na u technical head SW2 Gold Football Academy Sora